Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kayau do, kadai kayau kepala rim tam, bat kadai ru kajaka ya thiet ya pet, kajaka khayi kepahe tam hagani kathan chitei lam mingi. Dai hang ni bala ban yo I ya dustur tan rai jong khasi, wala kidon ki wei ki jaj ban reu na keleng ki barung bami, na pedeng jong ki dai ru ki bawan ban jungok kai, na marka nam jong ka kepala bena keleng ke pertai. Hang ni la ban yo jan barok ki jingdon kam, kum ki jhur ki jep, ki so ki pai, kadok ha kadok masin ni dok sniang bat dos er. Ki jan ki nep, ki jing ta jing ber, kum ta ter. Hapo jong ka yodo, ka don ru ka caka lek niam ka ba kentang, hak li yo. Ha ka ba shisin shisnem la jupun long ya ka lek niam yodo, rengkat ka syat tan rai, kum ka dap ka jing ai ngo ai dem. Ka jing duai pirat ban kerpat no trai nong bu nong tau, no blay shilong, bat ka yo lay hat lay kerdop. Ya ka bha ka miat, ka roy ka par, ban kieu ka khayi ka pateng jong ki khon ka bri unyo trep. Hapo ka jing pek jing khmi jong siem ka hima melim. Laong bagani ka yudu hagi por menchua ka don hanongse hima shalong nrei lapen kan ria no yaka syagani ka jaka la palat chispa san posnem aa menta Kumapitip panadu ka arpsaw tarik ulber arjar arpo ka sarkar ka lapan benay kani ka lockdown lani kada jingkhang dam ka sipor kum kalat ka jingeda nag jing sapriang une uknyang jingpang coronavirus lani ubaki ong COVID-19 hakane ka jingkhang dam ka balayat mental sibna siteng kala kata ya sibun ki pajba bakli kendu ya sibun ki jing namar baki yau ki hat ki lakhang mentang idan hang ne yau du ka yau blatip kum ka pliangja jong inong song snong jong kane ka jala hakane ka yau juadi athit I khayi ki pateng khapdeng ki nong sor ba ki nong kandong bat kum juru bat ki wepat ki jaj ban riu ngisu thu bak jing du nong kamde tang ka jong ki pajba hanrai ka deru ya ki mamlim ka bolong trai ya kane ka yau Hagini khendit sngi bladam ngiliyop nya kran bersibun ki ripat ba kham tam ki nong rep ki ble penpau yo jong ki jing jong ki namar ki jing bomla ban penya yau yiki marep kum bajulong baro sikata ki nong rep ki ap kermen na ka yodu ban penya yau yiki mar jong ki ngisu thu ba ka jing kam dai tang yiki nong rep lani yiki wei pat ki ju im jak po na yodu handrai ka jing tu nong ru kalong yiki himamlim hadu katno ki himamlim ka du nong nak jingkhang ke besibna steng menta yak yodu tawin yakran bodu acting sim ke himamlim upaim aina manik sim haba yede bat pe jingkhang ke yodu ke jingdo nong ke kharawe ke himai khasibna dong num no kan poi sakalai kholak ye jingdo nong ke himamlim de namar kumakalong mentai noni nyang jingpang COVID-19 kabala sapriang haka shtelop jong perthai kabala kata hani ka rikasi
jongiru kembalong hi kibabun hi namar baka yodo kadega yo kabahe akani kari hasi jongi bat babun hi na padang ki kup shiliang kisam shiliang ki adi thiet hayodo tenamar jingdan jong niu covid-19 kajing ka bakhraw hi ngiru tangba nakaliang jong ngiru ngiha ba perkhat hi kajing khot jing khya kadega bokong santam hajing im jungi gibreu to wala kataru nakaliang jong kahimahi labu long kalong mentahi kayodo kamlong pikom kowe kayo nama kowe kayo tharai kim dadan kipulet kinom dan kinong pen khu yo tharai ki kham duna hayo du jungi man kasngi hab engage ki police ki badi ki police jongi napo himam liam bat kinong pen khu yo man kasngi pen khu kataru kala samjing e hingi ki hima tiban khang sa alai banai te longga jinghiran pisa ka himaru kalabu jinge kamtam kabai dei bat ka jingsiu tulap yaki nong tre ke himaru dakhan kulum ka sibanai kala poisa ka lai pholak tika source jongi ngi depend me tulap ngi depend me tang na yodo kidon ki yo ki ba sabohairu kitu kan lai kan nuban pendap penbiang ke hima nama kemakalong menta kiyo bas ni aiwa sa boy kitu tingi la sim snam ba dakhan kulum lai tli kiyo ka snam na sa boy nyolak pralak mentai man compare ba ka yodu bakan nompot kot ikan te bakan tanglong mengkum ni te nakaliang kahimaru longka samjing e te wala kataru ngakarpat ba ki ba ban long ki bayai sha kat bom pot khu uni u khnyang jingpang covid-19 nama ngingim tip ulong gumno na uni u jingpang nama kat hadu menta pot yo ki dawai dashin ban ben kwat kalong ka jingma ka bakhra nama pitip hi sin bopli ka yodu te ka jenjar ban te lakam hakum bini ki puar nama ki beriu nano ki phai khamat beta siodo habai dei bar khai patek kumba kalong menta pa im ni sotu ba ka jindu ka long ba kala ba he nante ni yodu ndai ke pidang yo nem banlum katu kan ni khajana pa de hakini ki sngi ba khang ki katu kan ni dukan ya segi wholesale dukan ni ki dan tu kum kalong menta hi hakini ki bajar ini ka lockdown tina kaliang jungi ngimpot pot yo lum khajana ye habai dei pakani ka jing lum igini khajana ngin sara ha executive dorbar jungi tingin sai karan ngin pen bait kum kalong mentahi ngimpot yo isong bat para dokat executive ti ngin saya karan company habai dei betul warga executive ang iyo iba ka sarkar kala pelaj ki katu ka de ki benta jan barok laj no kani ka shalom bat ka melim blong ti kala dan em ka jing karan ka hima bat ka sarkar sapang ni ka yodu kin island ni kumno se tang katok ni niladon ka ji kran bat kan district administration habai dei ba yodu tina kaliang jong kiru ki kila pensyahi ba ong ba yamanta sipuar nak kambabang kan khang chwa namar kumba pitip hi simba pli ka yodu borok ki ya thangyan be yodu hi habai dei ba ki khai patang nakaliang jungi lai pen sngohi ba dalong ka bala long ban pen pli na tamba ki ong bat kumba long menta uniu khnyang jingpang rulong phi shalong dang ta ki men si sajan kala pam skowi ka kies te nakaliang jungi haban ya sha haban na ban khut nan kini bora ta khublai sibun pa iem ka por je phi lai karan ba kublai